Na dobo ukla ula sya syukur hau benreu baula jantkut ela utli da kabala jilia ya katakas di kawaj balapan abding pom hatrai kading yei ula kan tiao bat ula bunut banyo penhiar keput kumta usyuye a banyo ya kalat kebabiang haba kading yei kala kelon kram bat lak henno kajutang hukum blai kaperthai baro kala kulmar wit omdan batip Omdan bakit kiasyo ialah kajong kakam kakenti. Baro ubakwa ban letrai kli sudah, bat ban pen ialah kajong kabuit kasap kabor kasor, la kajing nang jingtep hado baka perthai la imat kumbakan ngop. Haba ublay ulayu iya kane ulalum kawai kador bar pelun hak babaro ulay peujing tau ulay poilang. Hangta ula penpau ialah kajong kajing temu baknang bakan omme isu kebakum kane kajing kulmar kaban penjat ka perthai kamariang un ai ha wei pu wei ujaj marat jajing tau ialah kasap kaphong kumta ban omdan syu ki ban wan ban le yelu shliam ya mushlia ya ka bor ka ikhtiar jong ki wei pat kumta ula sam ialah kajong ka benta benta hau breu ya kasap kaphong bo unong ubas ngothu ba shempang baru ba bahabreu lumpuin hau hati bo unong ba klain kamet kaphat hakaske kasir ban long ka basting bastet hau mersiang berupsen ban long ki basian bashalak hau kla banu basianti baru ba jam kti jam kejat habayat bayang bat kumta terter bat kador bar kalawai no haba ubri ula poi haying ula ya thuya kane baro hala ka jong kakmi ya katakasap ka phong ba ula yo kakmi kala sngob hala biang bat kala sngob pumut pumat hadu bom la ong shu haba ka perkhat ba omdon bat on omdon shu lanu ru ki jing thau hasla perthei kiban khamnang kham start bat kiban kham bhabreu bani ukhun jongka hanrei kendit kala ong ko khun pila palat ka jing nang jing start bat ka jing bhabreu ru ya ulai pheu jing thau hanrei phimdon ka jing klain bor satya ha kamet bhabreu jong phi tikini kimrat ki bakham klain kham he kin sale ben bat kin sa thombor ya phi Dolet mara biang shiki blay batuk pan naki bapinyo long de ubakhlain bat kum tau tau bru ula le ban mare bak bat ban le yaka kumbala bathada kakmi hawa ula poi haka jaka shong dorbar ula labba ki blay kila kre ban le no lakataru usyur sejan klemrich barula kerpat bakin ai ha u saya ka jingklain henry ki blay kila ong ba unwan pat nda kum la shai bat kin ai klem pep yu ya ka kwa utau bru ula letno tak basuk mensem bata ka bakermen ban nadu la shai un salong om tang ubanang batep om tang bob habreu henry ubakhlain bor klain soru de uklau balanang ya suki dalaki jongki kejat bajam narut lenti habau la yu iu bru baulet pai kalab umare stat shak taka jaka shong dorbar da kabut senti jong u la subayu u baru la but sor yu u naden kumta habau la yos ngau da kabas ngap siar ya kata ka jing kren bu blai ula kulari u breu bun ai kata ka jing klan ula petno sor da ka bayat buri bata kabut senti sneu jong u ula wat but kumno ban syukor no bat penhiar kapot yu khun ban reu kumta baro shimit nang thia nang dem shu bat ushu yait perkhat shane shatai batang shu shai phar ladang step perngap hamar bami kasngi ula lech shakhrop uble ula tha hau to nong ap khrdop ba un le je thu bakat kum ka hukum jong ki ulawan badu to nong ap khrdop ulawan phai dak ba ong tu khilet suk let biang nadu menta min long urang khar arbor urang khar ar sor tu klaula let phai no shalakrem ulas ngo sarong bat ngo pumut pumat hadu kata ba ula yo ban syukor keliang yu breu bat ba ula longru uba kham klain bat kham satar bon sha ban yu kat ba udang ya kumta hala ka jong kalenti udar khisamut hala de marwe baru perkhat birya yak e ka ba breu un sa dumbo ha ba ula poi hador ublei uyo i pen ban uthi ubalawan ban le shaki blei kumta ula leit ban ap halenti bar haba ubreu ula poi ula talanya lo jong tudong berula ong menta temem la lachu na ki tersem bat na ki biniat jonga na ki bleng la yo e ka bor ka sor ka bala theo om duna khan arbor la mistat la minang katno ro milong hi hakikti jonga
hamar hang ta urin seti ubreu pom nakado baru breu pata bau le ui bau tau kla un sarin seti u ka jing perkajung u ka kamstet bani kalele bar u shong ngoin hang ta u yang joj bar u mara stet shaka jaka ba shong blai u kla pat namar ba pat la ban theo ya la ka jong ka bor thamai ban anta ti ka jing jingai ula kumrin sit bakla bar ula tlen lai ba ji sau ba ji bar ula le hab jarak hapo ka khap haba ubri ula poi bar ula yathu ya kadao ba ula wan pau hakmat ki blai bat ba ula wan kat kum ka kular balai bu ublai ula sngo salia bar ula ong me ubat liat han ayu pat me kwa membat hon ga jing klan bor bangal ai ne kliak ubri ula poi kan mau ya ka jing kop sarong jong kla bar ula yathu ya ka balajia baro ublai ula sngo se bu kla ula shukori u hanre ban kni no ya ka jing ai kwa shu kumta ula ong hau breu to shem ya kane karante bata kane karangkap kini kin long ka bor jong me namar habau klan ni ki wei pat kimrat klau ken thab ban thom ban new bor ya me men set ya ki dau khnam prak tu khilait suk tu shong suk batu em hok batu le hok ngila ai ya me ka buj ka start te top non kam bhai ka ubri ulang ngon arti arjat bat ula let no te nadu kata kapor lau klau la long umrat khat arbor hanre ubri bat ula long urang khat arboy habau klau la tepya kane ula jau slam kumbabam samandong ula nang atnot yu ubri bat ula nang wat ka kedong ka babiang bau nyo ban penyap no yu kumta ula nang ya wat buj wat lat kumne ya kalum kawa kashnong kathau ban ya kandu yu start ujhat uban ai buj ai lat lem yu ulawan poi hakawai ka jaka balashna malu mala kum ka semblang hangta ulai ui tang kawai ka blang ka balate ka bapa asnusun es ngo sem haba ka yu u hangta uklau la perkhat bala kumnu ru kata ka blang ka dai ban long ka jong breu yau ba u shun thlong lu thlong sing ngan bam no yaka ulakran wai breu barabau bunreu unwan unsa khuslai bud unsa sgo se ba shamshu yak ba ulari ula sumar nak bantaya lade wat langam pat yo ban penher kpot ya u hadu ban shimno i min sim jong u bat ban bam shngam yu don donam jong u hanrengan chupan kordet bat yang persyai u barbor ban khanglat khanglen ti ya ki kam ki jam jong u ki khar arbor jonga ki kham kraute bani ki khar arbu jong u baru set artat pum hakata ka blang me lapa ka blang bar krop la reu ka jing sawa lau phai ban mi no shem jing khang shu dur la not ula ong la shet shukor u ban reu de pen ban ha ka jing riam bangalawan ngat katote ngala sep ei la kasngi ula kendar irshi area kata ka jing riam hanrei leno ei u bopli ula pang ei sakamet ka phat bat usngau kumbala khen sakishing kishru baro kumta ula shushong benyawan perkhatya kata ka syam ku parjot hamar kata ka por lawan poi syapang jata urakho banyak ya ki jingri jingdo ban penbam plang yaki ko benreu la pertau khla shanomen le shanomen ya lam ya ki tuki blang ki masi kila shuyap ei memyo i bakane ka than ka dap tang da ki jingrem suda u ei ubalawan ban pan abdusman kat kane pej mangaru ngalas akot hangne khambha ba men le jalam yaki shakawai pat ka jaka kumta ubru la tingno yaki jingri badula pan kadat yaki shawai hanre uklau la khoti u badula ong khnang ba mame bat kitu baro ki ba me alam kindu light na ka pot sapsngi ka ba kum ka jonga ngalap tha ban ngalap i ya ka ba shisha hanre me pat mem shimle isne lem yanga ubala shusha set khamakha klem pop klem sang jonga mem isne ban plai yanga kadai hok women yap than sudot hang tu namar ladang aplaj wat yang aru men bam shingam rai lapai kten chau breu ko khun ban reu lo ong khla mikran ben le kum ta yanga ubi ju ana bopli uba klem nang klem tep ngakran hokte wat ladami ong bangan the smile the spot ro ngakloi lakarno sen melai ju shem bangala thokla shukorya me tharai bangan haram hadu kata kata ban penyap yau nong le bhal le isne la jong yarap se khon ban reu lada meru me poi haka khem ka shinkan wat la ka jong ka jing emro ngan bandi habau la yusngau ye kikten hok ki bakat kini ubreu la ong toto jaj bamilakran hok hadu kata kata kat ban kenjo syakasmai ka spot ngan penpli ura artak joit ya kata ka jingkhang tang shulat bluj
balas ngosngan la kakrong uklau la berngam bersedi ubreu ine si ine ulong na doneng kongkas ngi penwet yang akhya shikya mentatingan shibam telan snap telan shing kon kaharam porati la kan hidu ubreu mes ngo hok hiban bam yang ubreu balaplat ememe nakasai kumne mo kasmai ka spot katin hok tin sot jong me ka kot ya nya le chau to nong bishar uban aya ka rai katin hok ya ka juban hok habala poi hak mat ka wei ka dingjri ka ba he mat ka ba yar bhau bru la ong ko nya kha topen bishar hok ma phisa habang la le bhayu ni ukhla bat ngala plaji usana ka sajro unang mot saban bam do yanga sngo shong hok mo habakumta ko nyila long sakading bole ayu benrew ye phi uklau la paikten berulong bau em tang kasyat syukor kat bangadang yaj hala kalenti haka kam kadup upen aptu pen banda ka jingriam bat hang tang langat khung likhung langak saj langak khi langat thom da ka boro om long te saplai uni ubreu lagam keten sakading udai unang penduk unang penjat jongi baro nadu dang sedang ka perthai kamar yang upom umajnya ka jaj ka kenja jonga bantang ding ya phat bei barkat badon une hasla perthai ngi baro ngin shuyap du bamme bambet la kabam habo khlau lamut ban troi ubreu la ong das ngapi kanya kumno menchu ngap tangi ka rai ka kenthai maka ka tep tangi ka shet ka teu batangi ka abt bei haying balai la pertau maulong badan hang ta hajan bishar lem phi long khla balai ngan om bami uni ubreu bala shat syukor yanga ubala bu jingriam jingpa ban penyap yanga banyak kerennya kata baro long so mau long penban kumba pensa nang ang nang hap penjerong thli jalade khmesha thi shariat mi i ki thi ki kur ki jajonga blai stai ki pai ki pret lot bala ipang met jor bu ti ukhli uni khon benreu bat kini baro hang ni usho utet haban dabyang tang ban shule ben le sat ladadang em hi une ka perthei ngin om yo ban ne shong ne sa nitya ne dam shu bat ngi sa shudu shujot ay khamakha bamme bambet la kabam uklau la kriat bniat trut barula penmi shler ya la kitersem ban ksami ubreu hamarang ta lawan poi we umursyang ubayat kentap sange la pertau breu yukla hangne don upara mensem te un bishar ma laisen laiwat judai ka hok ka kenten ka juban hok salon sar ka perthai to se nyi siang to bishar sama phi umur siang ula paikten berulong ukun benreu umla ngati ngamtip ho ngashuyat ya la kajong kalenti ka sengken banyat tendoi jakpo ya la ki khon ngan letep ayu ban bishare ka hok ka pop jong phi ya pechi ma phi ken to phi siang lakem ketenu khla syukur ki kata-kata tepi lada pi bishar hok te ngan penjau lem mo ka bainong e pi hasngap se habangaru kumni kumpi ngadang yat wat kha wat dokha wat bam wat di yalaki khon kendet ngalet ngat penban hakane ka jingriam balapan abdu ni ubreu ba om pelaj unete katang la syuyap bar laki khon kikti jongaru ki bansa ang bat syukmet long beneng syasa khun benreu kolong kum tamo lak lium bersiang hoi lapai ketenu khun benreu ngamtep kumnu ulaj ngat hapo ka jingriam ya ka balalap ngati ngala ba ulang ngat lepa henre ula kerpan yang abangan pelaju baru dah kenjo syadu kasmai ka spot ru bau nambam do yang ladangan pelaju ngam so thau shu phia kan ka kam long ko siang ban bishar kat kumbayat ka any hok ngadai ban lej pet ya kata ka jingriam ban tep kumnu umla ilangat ya umla pen i hang no kadon kane pi siang la ong balak da ukhla ka bakum kane lak liu ko siang wa ka bumi mentoi du phite ubala bit sakum hakane ru philej ngat kumno philej ngat chapo bat kumno uni ubru la pelaj phi hauda pen i se umla na pi siang la pai ketenu khla ngala panglut kamet ka phat skodon perthai shu tu bisharno menta se kan mau phiru phinyo lemya la ka jong ka bainong
Koj la kem ktin siang wating ngala tip himanga henrei kan shulong kumba bishar bom hok ladang shurai madan klem tip bat klem yu iya kadang katu tu pen i se kumnu pirung bat kumnu pingat lada pipun kloi ma pinga le tang shikentin tang ban shong hoi ne am pen i la ula penra arta dikata ka jingkang badutau klau la rungkruk nang tabaru la pan habyang kumne pi siang la kla pila hon ban pet kato tu plino kloi ngala sakrai ban shudam perkop kumne kum tu pleng long mersiang ngala snot hu kumya piu kunja haram kala shong hok ba penyap balai kita manjong pi ki khasnam mano ba penyap ka to ka belang hang tu shong suk tu bam suk ho ale no khun ban reu mela laj mela khoj kato ko ni siang badap shikpo ka boid laong khun ban reu ba phenom don ma phi ngala shuyap ei bat kut ei la u khau klam pa dei por ngam tip shu da ei ngan seu kliang ya kani jingle bha jong phi pan se ya ka banga don bor bat kot bor te ngan ban not ban ai phi kadba kidang ya kren ya yaj kumne kila poi ha kalom ka baka masibat ki belang jong tau breu kidang ya bam plang kenjai jaj ba pila terwa laknik tenu mersiang ngan kentai dru ngan sngopen ban kumbale meng kini ki jingri kide ki jongno lada kide ki jong pi te ai tang kawai ka bali bangan yora jing bam reng ya ki khun ki ba ap ang katai ngahaying pi kwa kablang lagam ktin so breu shimse kem kawai ar ka ba phimon kine baro kide ki jonga umar siang ula kem kawai na kita ki blang bat ula yaj no yala ka jong kalenti ubreu ru ula leit phaino shala ka jong yeng ka sam bat nadu kata ka por ula kalalong urang khadar boj watla ula de bandu no ya kata ka por ya ka ba ude hok ban yo na ki play kani ka jitu kana kala poi sha ka bakot perlok khublei shi hajar ngo